ตามกระจงอุจิสัวแม่ยังไงบรอบอีกแม่แม่เตยอะไรเด็กบันยัดไว้ไงอยากเป็นชักเตียนกระจงเลยเตยจิงแกกับบางวันราชพีกับบางวันราชพีหากได้กระจานเมียกระจิงยันเละนี่กระจิงยันเป็นแม่กระจิงยันเละนี่กระจิงยันเป็นสงับฮะนางแบบพินละบันเป็นตรกรรมอยากกับว่าพิญญาเดินตีมันแล้วก็สงี่แม่ก็ได้พายแบบงานในกิจประกอบกระนองกับลายกันคอดกับไล่เขาอายุกับไบเบิลก็อ่องวัดเยเละอยู่บริวคลำดาวลาดาเชมเละสเนียวยเมกับไบเบิลก็อ่องคุณเนาะวัดเยเละยาอุบริวคลำดาวลาดาเชมเละสเนียวยเมนี่ก็กี่คนคริสตานนี่เลยยกกระจิงไก่เรื่องเอาทรายจุงี้หอยถ้าก็ Old Testament กับขมัดน้ำมันกับขมัดกับเนียน้ำมันกับเนียบัดคุมตาแต่เห็นเรื่องว่าจิสุอุลวันอุทรายจุงี้อุองกุรคุยกี่บัดเต็มบัดเล็บหายกี่บัดเล็บสนิวแต่เห็นเรื่องบัดเล็บปัดกันนี่กับบันตาก็องวัดยาเละยาอุบเรียวคลำดาวลาดาเชมเละสเนียวและเสสงูบันองและเสดนกีบประคัดโอลาดาดนดาวตึกหมดกะลงบันยาเละนามาร์ฮักอันบริวฮีกีบวนกีลงคุมตาลาดาดนกีบริวกีบาวันบันเละสเนียวข้าพหมดพี่ข้าพพี่เละพี่สโนคุมบากะลงกับบัดเดงนามาบันอีลาเละสเนียวยังนะแต่งารุงันเละสเนียวที่เห็นไรฮักอันเปลยกำดอนคุมกตาลาดากิเลสนิวมักนารุงินเละผ้าฮันเรหังนี้เขาองบาวัดยาเละยาอูบริวคลำดาวลาดาเชมเลสนิวรูหังนี้งิสโนทัวบากลงกับบาสโนซีบากิดอนกิบริวกิบาวัดบันยาเละวัดคลำดาวรูกิดอนกุมกิตจัดบริวตั้งบาลาบิชนีปาลัดตั้งกิดอนกิบริวกิบาหาบริวปาลัดบิชนีชูวัดดาววัดปัญญาเล่อีกบรอกฮันเต็งกีดอนกัสปะเต็งกีนังกีสตาร์บัดกีวัดกีลาดบันเล่กุมโนบันยาเล่บัดกีเล่มดาวเตลาดาดอนบัดกัดดาวรูกัดจีนกัดจงอุบเลยกัดขังเต็งเล่มดาวเลยก็ลงกับบบักลาเต็งเงียเช็คฮียละเดยอดอนนับเต็งจงยีกิบางีกิลาจวัดดาวยันูคลันดาวแต่กลากับบหมดวัดน้ำลองกิบาคุมตาวัดละดาดอนกิบริวกิบาเลสเนียวยาพีรูพีได้บันเล็บหายกีเตละดามันตาละดากิบริวกิเลสเนียวละดางีรูงีเลสเนียวคตากมันระจิงกรคุยงี้แต่หาชุประคัดมาพียกีตาเลยกีบอมชมเละละดางีวัดกลาดบันยาเละกีแต่กัดดูกันลงกับจินจาร์อย่ากุ้งกิตากิบริวกิบาชูวัดกัดดาวเคลมดอนดาวบันยาเละกีอามันลาดาดอนกัดดาวรูกันลงกับบักลาแต่สักเคลมดาวเลยแต่กับหมดกับจินจาร์กลาอักลุปายากิบากุ้งกิตากิจัดบริวนามันงางลาอยู่อีพายกันเนี่ยกิดอนกิบริวกิบาชูวัดดาวรูเคลมดาวแต่ลาดาดอนกิบาลงกุ้งกิตาเทกับบหมดกับจินจาร์ข้าอับน้ำมันกตาโตกลากับบหมดบัดงินนมวัดดาวบัดงินนมอ่องรูบักเจียนกจงเปลยกับอ่องบัดวัดยาเละอยู่เปลี่ยวเคลมดาวกับบหมดระดับดอนดาวลงบันยาเละลงบันยาเละระดับเคลมดาวรูระดับพิกว่ากับจิงซุเตกุรคุยเตเบลสนิวอีพีเล็บหายเตเบลสนิวอีพีเตระดับพี่ลงกุมตาอุสัยตันอุบาชูอัพเบ็ดอย่างงี้กี่คนคริสตานอุสัยตันอุอัพเบ็ดบันวันบันยาเละอย่างงี้ฮันเรลาดาพิดอนอย่างกับดอนโนดบับพิมพ์ว่าบันยาเละวัดอีกิตากิบักว่าบันเลสนิวยาพีกิบันเลสนิวยาพีฮันเรพีบัดพิกว่าบันเล็บหางานโทยาพีบาอุจิสูอนดอนหากันเลี้ยงกับจอมพีละดาวจิสูละดาวเปลละดาวมันซิบักโคดอุดอนหากันเลี้ยงกับจอมพีตัวเต็บบาพีละลงลุปากิน้องจบนักเวกับปอดชักเวกับปอดอาเมนแต่เนี่ยยาชิชูฉันกับจีนกับจอมเปลนี่เป็น proverb กันละน้องกับขัดโยกับขัดกับขัดสาว
jing sedang ke jingialeh. Kalau kum haba uwe upelait no ya ke Namar kata to penwai no ya ke jingya pyneh kat ba empat long ke jingya kaja. Jing ke jong play ko ong kuno. Ko ong ke jing sedang ke jingialeh kalong kum haba uwe upelait no ya ke Lada menta pidon hadam lada pidon. Lasi laden ya katukat laden ya katam kumto laden kumto. Manu badan hang ni kat badan chato lada pelat ke kabanja. Kamu layak dai layak lamen sa lajat sendan hi. Kamu mod uno basdang ke jingialeh kamu uwan ra ya ka jingjot uwan ra ke jing penyap. Tilada kitu kibriu kiba penjot lengba kata ka jingialeh kabamut ya la dile la kampalat sendan lada utu briu ubasya ya le lada udai ubriu ubalatip yo ble tikanom jai e yo tilada udai pat ubriu ubam tip yo ble wan ra e jingialeh upenyap e jinglong man simple penyap penjot penprai ka long yeng ka long sem te kumba upenjot ikiwe kabamut ya la diru kumtahi penjot namar kata wan ayang i bangin long kumta namar ka jingialeh bonsin ka penjot ka penpra amen ka jingialeh ka jingya pyneh ka penjot ka penpra namar kata ko ong to wai no ya ka jingya pyneh kat ba empat long ka jingya kaja ha bompat don ka jingya kaja kabut penlong jai no Siliang pelong jai no. Lada baru arliang la pelong jai ya ro utrai henre lada baru arliang kamlong kamu itu iba kloy balong jai kamu ila penbahaya la de. Te lada impen bah kamu kalong tek kumto kompa pelat ya ke ka ka baja ka jingyap ka jingjot kamu ka jingsniu ka ap hakmat lada ngilong ki baya pyneh namar katawat ayangi ba ngilong ki konkustan ki basya pyneh bet sya pyneh rendang bet kalong ke babakla ni hap ban long ki ba jai ni hap ban pen jai no ni hap ban pen bet no shua ba kanwan ke basniu amen ba chisho ka tin ka jong play ko ong no provob kala no ka ba apo ka khot ka ba lai kalong burom ya ubriu ba un kiar na ka jinya kaja hanrai ubabit baro un chu yamai proverb apo ka let ka khot ka balai kalong ka burom ya ubriu ba un kiar na ka jinya kaja kalong shisha ka burom ya kibriu ki ba kiar na ka jinya kaja kana example menta kalau don ko ke pot hakpor ka pangarang sedang ban syek raham ban chakri utrai kila don kibriu ba ki sedang ban ben ban kho ban kran kumno ba ila wan ye tho iwe ibriu ye nga o itai kran ye pi kumta ba ter ba ke ka ba ngala le ngala ong o ba plim patep yo trai ta ka daw isa kran kumta la da itep inam kran kumta to amle le nginya duai te kamut kalong em ka buram hakamat itu ibriu long ka buram hakamat blei ru namar blei itoru iwan ikwa ban penwara ka jingialeh ka jinga kaja tena mar kata ada don mano ki ba kran sni pi kat no ki ba wadan penchet ya pi hanrai lada pi pat pi penjai no pim sngo le ya kata pi om le tong ni duai nam ta jong i pi kwa ing ta ka jingialeh kamut kalong ka buram ya ki ba kum kita ki priel kalong ka buram kalong ka jingkur khu te hanai ka pai ka ong kum no ka ong henry ubabit baro un chu yamai ubabit pat un chu yamai lada don man o mano bawan ya tho oh tau kran ya pi kum ta kran ya pi kum ta lada dei le hakapon men met ka ba mot pum la suban ap hadu bala sha step la pelang lupa kitin baro shimet bala sha ngan let ban tim bat la ban yele amen ki don ki balong kum ta hanre wat ai na preng jong pi ba pilong kum ta ai ba ki preu kin kran ya pi sa kat do ru
Hanre pidai ban long kibriu ki ban otong ine duwai na kamta ka joki wat nom dom na marada kim dalle kum kito kibriu kamu ni ginom kiu kerdan shu dalale ruem kito hi kini gila ban kentiu yengi da ka kibriu ki krans niu yengi namar kata long kapurom ya kita ki bom wat kalat pania kaja hanre ki babe o krani ya kamta kamu dam yo hi ban let telang ban ya let ban ya kerdam kejat ban ya kawekti ban ya hala te kum ki kristan ki bashisya nyim dei ban long kumta ai kin kran kat bakran duwai na kumta ka jong ki lada long ban ya kran na ji so tho ka long hi kam le le te rai om da ka balet ban ya le ban ya khun ban ya pen ibor ka bamot kata ka long ka ai babakla bat ka bomla ban wan rajing ku ha ka jing em ka jong pi dan le ru em amen. Ini pecu show proverb kal no ba arpusan ka khat ka ba fra. Wat let mi kerke ban yele. Yo ba memtem. Kum no ban le. Ha ka ba kut jongka. Ha ba upara marjan jome. Upen le ranya me. Wat mi kerke, wat let mi kerke ban yele. Kala don ko wei ka jingja. Ka bala don kibriu ki ba shuban yet ho. Ba itai ong ye pi kumta hanrai ita pat ihlam ong itu pat ibasya banwan ya tho haju ka ba inlet da ka ba jai ban kali te isu let be da ka ding bat itu ibri imte ai bat haba la krani ka jisya manu ba leran itu ibasu let ban tim ban tla haba klemtep ya kadang klemtep ya ka wairu namar kata ai balada don mano kiba kran ya no kajat jingkran laga pi kran ya sngow hi dala ka jong skor ba ikran kumta kabamut lada pi kwa banya kran da ka bajai wajulet banya mai dan ini namar ba kaja burang ka peleranya pi namar ba ki kimtep ai namar ki kriu ngani fu pi ki don bet ki briu ki banwan nang to kin kran na kumbai te kabamut kawan ra ya ka jingialeh namar kata ka ting jong black on wat let me kerke ting ki don ki ba kerke palat mla sha shu klempat da wat nya ka jing sha tip ka badai ne tip ka bom dei ne chulet be da ka ting kabamut kawan ra ya ka jingialeh ran namar ba ka ong kumno haba upara mar jan jome peleranya me kan long sha ka ba le ran lada ko mangamenta shumangam te ngala ka jong ka perthai te kum shumut example inana iwan ong ipen shai mami ikran ipi kum tam ngap ngam te ipen shai pe shuan shutem shutlai nga dala wat existnya te pen ban baklam ong te le ranyam manta ada tin la mi de ki tin ada le la mi de ki tin ki bomlong kadon nem ka jing le ran te na mar kata la da pija kum kita ki ai kabamut wat ju kerke ban le yak tim ban le yak tla ban le yak kerdam keti namar ba ki bon ha ngalalap ya kene ha ki sinem ki balalet no ngalalap ki bon ha kini ki jingja ki baja kum kini ki ba ki bon ha bo setan wan ra dah kini ki jingialeh te wat ai ya ni kum ki kon stan bangin long ki ba kerke ik baro phai hande la phikwa ru ya kran da ka ba jai ta ka bumut kan nom lele amen bat kani kala nom ka ba apun riu ka khat ka ba khat nyau ong no utau ba shu ya na jan bat upen chitom ya la de ha ka jingialeh ka bom de ai ya ulong kok ubapat yo so nakashwa kaniru ngalalap kakapor mangangadang sa awan shathe sharo te kidon kibri ki masa kham shanjingai hanre ki wan hajan ban normi ban pet don ayu hayeng janga don fridge ka nutli don ki tiar lai ki grinder ki rice cooker ki badan ban le kumno la ye tho ye trai yeng ban le kumno ban wan ra ka jingialeh bat utra yeng janga ru ba bila sa hing janga no ba sa hing janga bila ru spa na kata haksim tam na tang ye phi mar hoi ka yeng kalau be kumju ke yeng wai kum tu barashna kum ju andre de ban chim tam na ye phi mar hoi te na ba idon ita ibriu ibale kumno ita ibriu ba sa sa jingai tam ba iwan bet hajan ban wa ye ka jingialeh ban penyelek ban penmi iki thma ki ba bonjal te wat ai
yangi bangin long ki badon por ban let lor ni sha ki thliu yeng jong ki wei pat ki briu ban le ru ki e ban le kuno ban ra e ka jingialeh namar pun sin habale jan than bat ki briu ki bom dei ki briu ki jong blai ki bade ki briu ki ba shisha ki jong blai teng wan ra e ki wei bat ki khanaru ki bom dei bat ki to ki wan ra e ka jingialeh ki wan ra e ka jingapat ki wan ra e ka jingiatla bat ko ong kuno ka bom dei e u longkum ubabat yo so nakashkor let's say na preng jong pila jupat ya u so na po skor kum to te u shat u pat u wiar na maropang te kababot kini ki priu ki bale kum to ki pen jinjar jingmot ki pen khuslai ki wei te lada ki pen khuslai ki wei kabamot yala dele kampalan jinjar bat kita ki priu ngai ki jinjar si syahadu menta ki sulong lali bat kita ki priu namale banang palat ban le chajan yeng jong ki priu tang ban long ka jingialeh haba klan don e te kito ki priu la ka jong to prothai ki let la ka jong ka ban tre ban ta hanre shulet ban le ko no ban let lor ni ban wa e jingialeh bat kum ta ter te kum ba u jinjar tu so haba bat na ko skor kum to kabut ka jim ka jong ki ru kalong jinjar lada ni let ban jan che ki priu yeng jong ki priu tang ban long ka jingialeh ban long ka jingialeh e ki wei pat namar kata wat ai ngi bangin long ka dau jong ka jingialeh henre ai ngi long ka dau jong ka jingaso haba ngi shong hangno ni ko ki kristen kalong ka badan kami dai ba kam long sho ngi bangin ni kendo e ki lok ki jo kam long sho ngi bangin let ka ki priu yeng jong ki priu kalong ngi bangin let henre ngi let kom ki shakri ki jong trai te om ko ki khon jong sultan ban let ban lor ni ban wan ra ka jingialeh hapo ki rempe yeng kristen amen henre let ban long ka jingkur khu let ban ya te ban ya slap te om ban bat e ka jingialeh bat kum ta ter tini pe ar Timothy kal no ga ba ar per khat ga ba saw per khat ga ba khat saw open kan mau yaki shatang kini ki e ru da ka ba hukum jur yaki hakmat utrai ban om ya pen shatang ga tien ya ka ban om pen mentoy e ru hanrei tang ya ka ban pen bakla ya ki ba yo sio men ni kum ki bala shakri bahaya utrai ni ki bala puri bahaya ga tien ka jong play kila julak ye ka ni na manga la labun sien udon ubom le e jipen baptis udon ubom aya ka wena ba shipau udon ubom le e ka tu kale ko no ka poi ka jinga pen ka poi ka jinga mai ka jinga nia tila da om i mentoy om i long ba pinya kran ba itu ibriu shudwai hak mat jong play hanrei nai ya pen na mar ka ni ka khat ka ba ar saw ko ong kum no te kam dei ken yo shakri utrai banyan ya hanrei ban long uba jam nu ya ki brio paro uba nang hikai uba syajam bon sin habalaya mai habalaya nia shapang ka tin ka jong blai kito ki badan hajan da ong kum no ko ong ya ka pen baklai ki bi osnyau kito ki bang patsan ki no kum no ki brio ki baratip hai blai hanrei kini ki sudak tang da ka jinga mai ki sudak tang da ka jinga nia kani ka hikai yang ngaru om dei ratang ya pi ba kam dei ngi bangin ya mai kam dei ngi bangin ya nia kam dei ngi bangin ya pen hanrei ngin long jai no ngin long jem no ha bi su to pilakran te omi ko ngo e kata ka fikran omi mentoy te lakran omi mentoy te haba omi mentoy ka pai bang kong kam dei ki shakri ki jong play ban ya mai ban ya nia te la bisnu tho ka tu ka jing le jong pi ka long ka ba dei shia tho no ya utrai ha ka jing ruai ha ka we ka si on sa pen bet hanrei nai ya pen ksan ya la de na mar ka jing ya pen ksan ka poi sha ka jing ya pen ba ka jing ya pen ka poi sha ka jing ya mai ba ka poi sha ka jing ya nia ba kata ka long ka ka bom wan ra e ka jing ku na ka bentai ki we ki ba yu i yang i ba ni ya mai nia ba kum ju ru na ba ka jing ya ka jong ni ba u ble jong ni ru om la ba yo ram na mar ka pen perkhat bakla pat ya ki we pat kum no ki
kita ki bala syakri bahaya utara kumno kita ki bala yen kulpit kumno ki dang mai kumno ki dang nia ngim long shok kan nuksai ki wei pa nama kata ai ngin long ki ba jem not nama ka ting ka jong play ko ong henry ban long uba jem not ya ki breu baro uba nang ban hikai kamu ni hap ban long ki ba jem not te om ki ba ya pen amen ini pe chu jakap kal nong ka balai ka khat sa Henry la pidon ka jing pi hun bak thang bat ka jing pen sak ha ka dok no jo pi wat ya lam le persya ya ka jing chi sha mana example da koi ka jing ja ka don koi ka breu ka ba ka le sniu ha ya ka ta ka wei ka breu ti ka ta ka le sniu ka man bha ka roi bha ka riu spa bha ka yo ka kam ka jam pa biang ha ka jing i jong ka i ba ka biang ka pip ha bat maka pat kam long ye ki khon jong ka pat kim long ye ti maka pat ha po ka dong no ka jong ka thang ye ka hoi ka pen i hi na sabar bakala map ye ka pen i hi na sabar ba ko ong ngam shun re ngam isi re ngam lele re tang ba kam jukren ba bat ha po dong no jong ka pat ka dap da ka jing thang kamu kayak pen ha po ka dong no ko ong kum no ka jing pi hun bak thang ba ka jing pen sat ha ka dong no jong pi ki don ki pri ki bolong kum ta ki bom la sha te ho na ni na shin tur ka ong o ni la long kristan nyim la sha ban isi ki to han re ha ba yo i ba ki man ba ki roi ba kamu nan do ka dong no om la te ban ai ka ka jing ye han re ye le ban kiar hi ban pe rum kwa re ye le ban kiar ban kren ha ro kwa re te ka don ka jing ya pen ha po ka dong no han re kum ki kristan wat ai ni ba ni long kum ta ai ni long ki ba la ban ya sha habang iya sya ini pen iru yung so jong ka jingit na pi iu try jungi hapor bu sya halor ka ding na u klem kran ru em u snap be jar u sya be ka jing sya ka jong u kam de ka jing sya ka ba manu mala te henry ki don ki brio ki bala syakri bha yung try ki bala san bha te henry ki don be ka jing thang hapo ka don ka jong pi te la dana pleng jong pi let's dan mano ki ba let's new pi ba ki man bha ki roi bha ngo ong ye pi eat ki uble un kur khu ye pi khampala ya ka ba ula kur khu ki wat nom don ka jing thang wat nom don ka jing pen ha po ka do lut ka jo pi na ma don ki bri ki ba ha na shabar te ki pen i kum ba ki eat pala te henre na shapo pa ka don ka jing thang ka don ka jing pen ha po ka don non te ka jing pen ha po ka don non ka long ka ka ba bakla bat kani kawan rak si bon ki jing pang ki jing hitam ngani thui pi ki don bon ki priu ki badan ka jing thang ha ka don na ka banta jong no ba ka tu ka jing thang kawan rak ki jing pang kawan rak ki jing hitam na mar ka to ngin long ki badak da ka jing e ya kita ibalas new makna ni ru ngin nom yep la ka long marmet la ngin nom yep na shalanda na ngin nom yep da ka don ka jong yemen ngin long kum balong utrai jungi uba sya jem uba ya sat na kabenta ka jong ki wat haba ki le sniu ya u amen te ora ka jing kai ka baling kon te ngan duai na kabenta jong pi ki bam la ban wan chene shakmat ba na kabenta ki ba kwa ban wan shakmat ru phila ban wan shakmat on dangal dep to ni ai ngoi ka ting ka jong ble ba ngan duai ru na kabenta ka jong pi ta da don ki ba pang ki ba hitom ka no ka jing don kam hila wan priang ni ka jing ko khu ka jong pi nang ne ba phyo ma ya ka jing kwat phyo ma e ka jing khia le ba ka jing duai ka ban yo an duai shapi ba ki ba kwa ban wan shakmat phila ban wan shakmat on dala dep ka jing duai try no ban ai ngo e te ka jong me ken ko pa be hoi ken ko pa be ni yo khin dia atrai ka ten ka ba khut ka jong me kat ba kum ka jing ai ka jong me ka ba me la ai ka shakri ka jong me ken ko pa be ba ni long atrai ka na kita ki ba jeng no ken ko pa be om ki ba ya pet om ki ba le persya om ki ba ya le atrai ka na jisu ba god ra chunga na duai ken ko pa be chunga mana kur khu no e ki khon ki jong me ken ko pa be da ka ba ken long atrai ka na ki khon ki jong me ken ko pa be ki ba wa atrai ka ta ke e ka ba
bahane ki bahatam ke ko pa bi ejunga om atrai kana panya le persya atrai kana ka man ka khot ke jome ke ko pa bi ejunga ngada kurkudo atrai kana ki ki kon ke jome ke ko pa bi ejunga jing kurku lai ke jome ke ko pa bi ko wei pa ko ke jing kai ka bang lai yo ani kai nado meno atrai kana ban ha tadi ke snyiru ka bang lai yo ani kai atrai kana ai kan syang sa ai jing bot ke jing perkat ke jong ki ha ga do ke jong ki ba kin la pentrai kam atrai kana ba jing kurku lai ke jome ke ko pa bi tan man lap ha jing em ka jong ki ke ko pa bi ngadu ai kerpang nang tentang kiba pang kiba sitam barok hai keng ko pa be la kanu ka jing pang atrai kra ki don keng ko pa be ejunga duai ma jome keng ko pa be nga pha ik der ka jome keng ko pa be ejunga ban kran ni ka jing khia ka jome keng ko pa be ejunga ba ka jing pang barok hai ka badon ki kon ki ti ki jome keng ko pa be ejunga compare ka jing pang ayu ka don ha ki keng ko pa be ejunga han ra ka kerteng ka khot ka jome kan pen khia ki season don keng ko pa be ejunga banga duai atrai kra na ka benta kini poro atrai kra ki bala pha pray request haka shakri ka jome ke ko pa bi ke ba don atrai ka jing ya pai ka jing pra ha ki long yen ki long sem ke ko pa bi nga doi atrai ka men te pat ma me ka long yen ka long sem ka jong ki ke ko pa bi ba ki ne ki bom don ko don ni atrai ka man la ka ta yo atrai ka na ngawan ra ma jome ke ko pa bi ban nya tho ma jome atrai ka man ben te ke jing dan kam ki jong ni hak ma jome ke ko pa bi kom ta tu ai ko ni ki bom don ko ke ko pa bi ba request yang ala slam ba atrai ka na ba ha tu men ta kim pat yo atrai ka na duai nam ta ka jong ki ke ko pa bi nga kur ko ki ke ko pa bi ba kom jo ki ni ki ba dan exam par ko atrai na nga duai nam ta ka jong ki ke ko pa bi ba kin pas ba atrai na kin yo ki jing mo ki jing perkat atrai na ki ba shai ke ko pa bi ba da shisha ke ko pa bi nga ba no men simple bet bar ko atrai na ha kerteng ga ba ko ka jong me jisu pa na nazra ba nga duai atrai na ka men ta ki tu ki ba da pram dam sha par ko atrai na nga kret atrai na men na pelai no ai ka ram ka sha atrai na ka jing ka jong ki ke ko pa bi ba nga duai na men ta ki ni ki ba trat ke jing long men sim ro atrai na ki bom jula ban pulei ka sen ka ba ko ke jong me ki bom jula ban duai ki bom jula ban ruai atrai na duai nam ta ka jong ki ke ko pa bi to pencet bori ki ke ko pa bi to penthamai bori ki ke ko pa bi chnga ba kin la ban shakriya me ke ko pa bi chnga o nga ai ti ki ha ki san ti ki ba ko ke jong me ke ko pa bi ki ba wa ka kam ka jong atrai na men ai ka kam ka jong me ki ke ko pa bi chnga man gur khoi ki ke ko pa bi ba ko wei ke jing duai ka ba ki ke wan ra ahmat shakri ka jong me ke ko pa bi ki ba ngam la ban yo kerteng atrai ka ra pha no ke jing gur khu ka jong me ke ko pa bi ba me atrai ka na men jubak no ki atrai ka ha ya ka ba biang ka jong me ke ko pa bi chnga sngopa ka jing duai ka shakri ka jong me ke ko pa bi chnga ba ka baro ka dang sa atrai na bo ti ha ki sang ti ki ba khoi tam ki jong me yo lo me ka buram baro khoi pan kerteng ka ba thiam tam ka jong me jisu ba na nazareth hallelujah amen but amen to ni roi try